Kawei ka jingja haka step phyrngap haka por kumba arbaji shiteng synia jong kalai tarik Iaiong Kawei ka kali Gypsy Jong ki Pulit kala shah wiang ding haki riew runar ki bumb satia ban ithuh kabala pynieng ha Phyllaw jong ka Mawlai police station katkum ka tyllong khubor kala iathuh baki Ngut ki samla shynrang kila wanda ka scooty bat Kawang Petrol bumb ha Phyllaw jong ka Mawlai police station bat Kawang Petrol ya katei ka kali bat na liang ki Pulit ki register case halor katei ka jingja bat kila pyllong ka jing tokit bnia ban lapksai ya ki riew runar mau cái này tinh mau đây tinh mau Dẫn mau đây. Để bụng tôi sẽ cặp hai này. Pas pasukan Iaiong.